Ka Moi kaba dei ka kyrteng trai jong ka, ka long ka Kong Daphi Mary Lyngdoh Nonglait, ka dei kawei na ki puran ba pawnam na Ri-lum West Khasi, kaba la wan ban sakhi hi da la ki jong ki khmat ïa ka phlim ba dang sdang pyni mynta ha Bijou Cinema Hall, Khyndailad, Shillong. Haba poi ha nongbah Shillong, katei ka puran ryngkat bad la ka para ki la leit beit sha katei ka cinema hall ban leit sakhi ïa katei ka phlim Khasi katkum ki kynta ba la buh. Haba ïoh pynïakren kham kyrpang bad katei ka puran tang mar ïa mih na kamra pyni phlim, kaba sngewtynnat ka long ba ka kren ha ka ktien shnong lajong, da kaba ïathuh ruh ba ka khana na katei ka phlim Khohwah Nongsor ka don ïa ka jingsneng ba ki samla na nongkyndong tang shu poi ha sor, ki klet ïa ka ïing ka sem bad ki ngop ha ki shang khawiah jong ki jingsngewbha pyrthei, bad kaba kut nangta ka long ka lynti jong ka jingjon. Nalor ka jingkren ka khot ka wer lem ïa ki paradoh parasnam ba kin wan sakhi ïa katei ka phlim Khohwah Nongsor kum ka jingkyrshan ïa ki nongpynïaid bad baroh ki nongshim bynta hapoh jong katei ka phlim. Bad hadien kata katei ka puran ka la shad sngewbha bad u Bah Amazing Kurbah ïa ka jingrwai da ki sur Ngin Ïa Shad Lang. Te ha kane ka por i Kong Moi, mo ngi tip bha ïa phi kum iwei na ki puran jong ka West Khasi Hills District. Te phi don hangne ha Bijou Cinema, kaei ba pynlong ïa phi ba phin wan ban peit ïa kane ka phlim? Ka kyrteng jong nga ka dei Daphi Mary Lyngdoh Nonglait, ba ju khot ïa i Moi. Te nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat peit ïa ka phlim Khasi, te mynta nga kwah ban jubab ïa ka jingkylli jong phi. Kaba pynlong ïa nga ba nga wan peit ïa kane ka phlim Khasi, te ba nga wan ai mynsiem lang ïa ki paradoh parasnam kiba don sap ban act kino kino ki video mo. Te nga kwah ba kito ki nong act kin kiew sha jrong mo. Te Te phi la mih naduh na sor Nongstoiñ, katno baje phi mih mynne mynstep? Nga la mih naduh 6 baje mynstep. Te phi la ïohi kane ka phlim, ka long kumno kane ka phlim, phi lah ban ïathuh? Nga la ïohi, ka best bha, ka ai sneng shibun ïa ngi ki khun samla mo. Lane ki en en ha nongkyndong, ka mut ki skul ha sor, ka mut ki ïa long ki bot tneng ne, ki ïa ki leh ki nong sor, ka mut ki nongkyndong ki bot tneng. Mynta ne dei te lyngba ka bot tneng, ki sah kem ngot ki ïa baroh, ki la shu ïa bit ne ki la dong phong ko pyrthei, tamar ha ïung ha sem, tamar tynrai la jong bumoit no im no, dei ka shu bot tneng ha shu shnong. Kaei ka khubor ba phi lah ban ai sha kiwei pat namar kane? Namar kane ka phlim, ka khubor ba nga kwah ban ai ha baroh ki para Khasi, paradoh parasnam kiba dei ki Khasi mo hapoh Meghalaya, ym tang hapoh Meghalaya, hynrei baroh kiwei ki state, nga kwah ba kin ai jingkyrshan lang na ka bynta ki phlim Khasi jong ngi baroh. Te phi dei iwei na i puran jong kane ka phlim na West Khasi Hills mo. Te hato ki don em ki project ba thymmai mynta na ka liang jong phi? Ki don hi ki music video eh gitu. Ki don em ki phlim thymmai ba phin act? Ki phlim thymmai ka don, hynrei ngim pat pynlait ïa ka, ha ka ngi ai kyrteng ka Ning-a. Ning-a mo. Te hadien jong kine ki phlim na West Khasi Hills, phi don em ka jingthmu na mynta ban act ïa kiwei lane ban shim bynta kiwei ki phlim Khasi hapoh jong ka Ri-lum Khasi jong ngi baroh? Ka kloi ban shim bynta lada kino kino ki director ne ki nongpynïaid mo ki kam phlim, te lada ki khot ruh nga wan beit. Hato phi la ju shim bynta ki phlim Khasi? Em pat ju. Tang ki hapoh YouTube channel te nga la shim, hynrei ki phlim